Ki nonghikai kontrak kiba don mynta ha ka jingïakhih la shi bnai pura, hynne ka sngi ki la duwai lang bad u pastor bad kupar dunai, khnang ba ki bor sorkar kin don lang ïa ka mynsiem sngewlem ïa ka jingeh kaba ki mad hadien ba ki la shah weng noh na ka kam. Bad kupar dunai, nga wan hangne da ki sngewkhia ïa ka kam. Na dei ki nonghikai kiba la ki nud ki jingeh. La shi bnai tam ki la ïa don ban ïa shong hangtei haneng. Mynta ki la wan hangne sa ka jingjia ka sngi kumto. Kaba ktah ka dohnud jong ba bun ki briew kiba ïeit. Te nga mah shu shong ha ïing ban shu duwai. Hynrei nga kwah ha kane ka sngi ban wan ne khmat ban ïa duwai na ka bynta jong phi bad ka sorkar ba kan don ka lynti ba ban pynbeit ïa ka jingsuk ka jingsaiñ. Wat ha ka por ki ïakren mynta ruh ba U Blei un ai ka jingstad ïa ki briew ka sorkar bad ïa phi na ka nonghikai ruh ba kan poi ka jingsngewthuh jingmut ba kan ym shu ïaid kumne baroh shi lynter ki taïew ki bnai ki snem. Hynrei ban lap ïa ka solution kumno ba lah ban pynbeit noh ïa ka kam baroh. Te ha kane ka por nga wan ïa sngewkhia mynsiem ban duwai ba U Blei hi un don ryngkat un pynïaid ïa ki baroh phar ba lap noh ïa ka lynti ban pynbeit ïa ki jingeh baroh. Mo. Phi ïa bud lang ïa ka jingduwai, ïa duwai lang mo. To duwai lang ngan ïalam nga khmat. Trai ba kordor, ha khmat jong me ngi wan kumne. Nam da ka kam ka jingeh kaba khraw ngi ïa ki kynduh. Hooid ngi sngewthuh ba ka sorkar ruh don la ki jong ki jingeh. Kumno pynbeit ïa ka kam. Te nga duwai ko Trai ba U Mynsiem jong me un ai jingshai na ka liang ki nonghikai, na ka liang ka sorkar ba kin lap ïa ka lynti ko Trai ban pynbeit ïa ki jingeh baroh phar. Bad me ban ai ka jingstad shemphang ba kine kin ym shu shong sah ban wan sah ïa ka por ïa ka por ban ïeh ïa ka ïing ka sem ban ïeh lut ïa ki kam ki jam baroh ban wah ka lynti kumno ba lah ban pynbeit ïa ki jingeh. Trai ngi duwai lang ha kane kawei jingduwai ba ma me ban thaw lah lynti ko Trai ba kordor. Ba me ko Trai ba kordor ban ai ka jingstad shemphang ïa ka sorkar, ki nonghikai ka ban shem ïa ka solution ka jingpynbeit ka jingpynsuk ko Trai ba kordor. Ba ïa baroh yn lap A Trai ba kine ki dum im ha ka jingkyrduh, ki dum im ha ka jingthngan, ki dum im ha ka jingkyrduh bym lah ban pynpaw ïa ka dei lynti. Te nangne ïa ka ba Trai ban ïoh noh ka lynti ka jingpynbeit ka jingpynïasuk ko Trai. Ïa ka kam ka jam baroh ba ko Trai ba kordor. Ba ki ei ki ba kin kut noh ba ka lynti yn plie ko Trai. Ba kine kin ym duh u khaw, kin ym duh ïa ka jynta, kin ym duh ka jingbam ïa ka sem, ka jingpynbeit ka jingpynïasuk ko Trai. Ïa ka kam ka jam baroh ba ko Trai ba kordor. Ba ki ei ki ba kin kut noh ba ka lynti yn plie ko Trai. Ba kine kin ym duh u khaw, kin ym duh ïa ka jynta, kin ym duh ka jingbam ïa ka sem, ba pynbeit sa ïa ki khun ki kti, pynbeit ïa ka sem, bad ki bynta baroh ka jingim kaba ïa khmat. Trai nga duwai da ka kyrkhu ïa kiwei pat, naduh ki nongïalam jong ki nonghikai bad haduh ki briew jong ka sorkar, ki rangbah ha ka sorkar ban peit ïa ki jingeh. Ki lah ban lap ka lynti ko Trai ba kordor. Kyrkhu ban pynbeit noh ïa ka kam. Kyrkhu ban ïaid kumne kumne ko Trai ba kordor. Hynrei ba U Mynsiem jong me un ai ka jingshai, ka jingshai, ka jingstad ba ki lah ban ïa poi A Trai ban shem ka lynti ba ki baroh kin ïaid beit ïa ka lynti na shakhmat Trai. Ko ka long ka jingeh kaba khraw ba la khlaiñ la slem ko Trai ba kordor. Te pdeng jong ngi bun bynta ka jingeh baroh ko Trai ba kordor. Lap ka lynti baroh ka jingsuk ka jingsaiñ. Ka burom ka jong ka jingim Trai, shai ïa me ko Trai ba kordor. Don ka ko Trai ba ka jingkren kumne ka por ba ki kren ha ka miej ba ka sorkar. Kin lap ka lynti ko Trai, ïa ka liang ka sorkar, liang ka nonghikai, kin wan A Trai ka jingsngewthuh jingmut kaba skhem bad ka lynti lah ban plie ko Trai. Namar ki pynbeit noh ïa ka kam ki jingeh nonghikai baroh phar. Ka burom jong ka Trai ba kordor. Ïa ka Trai Jisu Khrist. Amen. Amen bad amen.